Kaburam bat gajiro nga Aisha Blei hakani ka step hakani ka sngi kala bandai hakamit bada kapor ka bapiyo snow yakani ka Manna kabala ai man ka step ya ka bapin snap yaka kaktin ka bangan kren hakani ka por kadina ka baar Shaw Timothy kala nong ka baning kong gat khat ko ban nyau kaba ka jingmut jogni ka tin kalong ka jingsheptieng kam day no Blei namar u Blei shom la ai hangi kam sim ka jingsheptieng kan rei ka jong ka bor bat ka jong ka jing eat bat ka jing la atkar ka tin ya kabala tho agani ka por ka dei shapang ban sngo tu ba ka jingsheptieng kam day no Blei ha kabakum kani kapor bat ha kabakum kani ka jingtho Paul la tho Shaw Timothy namar la sngotu bau Timothy udan kani ka mensim jo ka jingsheptieng umlong breu badan confidence holiday umlong breu beslur umlong breu ubakloi ban kren umlong breu banut ban mi shakmat udon kata ke inferiority complex lani ke jing snow po lani kata ke jing snow bom long ayai bat kata ke jing sheptieng kalau wana u ba umla ya kaban expose ye ki ki bau day ban kren lani ban le but abau Paul la yo i ka bakum ke ni ke jing long jo Timothy ulaha ban mention hang ni banong hey Timothy ngatiap ba ka jingsheptieng kam day no Blei mem day ban sheptieng henry no Blei ka wan ka bor ban job no ka jingsheptieng ka bor jong men sim ka wan ka jing eat ka shop no ya ka jingsheptieng bat ka jingle atkar ka jing sharai ka kubor ka basngotanat hagade ka por bangin sngotu bangim day ban ailat yo mensim ka jingsheptieng baun wan na ke jingmut ti berkat ba on sheptieng ye ka mentane ka lasai bangin sheptieng namta ke jingpang yo yap yo jia ka ba kumno bangin sheptieng da ka ba yat da ka ke jingsngo bangin sheptieng ye ka lawai la thai bangin sheptieng habatia men mit ban sheptieng na mar ki jingjia ki bala ban sawan ki bakum kini ki jingsheptieng ki juwan let's say habapi yo snow ya ka nugno kubor ka ba pala ka ba snow si ka wan ban pen kim ya ka danu jopi ban sheptieng but let's say habding ka jing dom jing bitar kani ka wan ya ka ban pen sheptieng shushu but ki bakum kita ki men sim jo ka jingsheptieng ngidon kam ban job ngidon kam ban be ye ka sharut ngim day ban pediang ha ke jingmut ye berkat jungi hang ni Paul u tho chu akstis nong room kale nong bapra ka de khot ka ba khat san ko ong namar pim shom le pediang ya ka mensim ka jinglong brau pat ye ka ban sheptieng henry pilap diang yo mensim ka jing tingkun daw bay ngiyayam karpat hang ni yo i bau mensim yo ka jinglong brau u mensim ka jing sheptieng wan ra i ka jinglong brau u knyot ye ka jingmut ye berkat u wan ban knyot ye ka feeling ka jing snow u wan ye ka ban penlong brau ye ka ta ka met ka phat jong pi ba pim snow la shu ban ki ban ksai pim la shu ban ki tia pim la shu ban yo tia bat wan ban pen kia ka kli wan ban pen kia ka met ka phat wan ban wan ra i ka jing snow bom bang shu ka bam ka di lene mla shu ban duai mla shu ban pulik tinu Blei mla shu ban le jil seng ka wan ka ta ka jing ban kia ka wan ka jing tersanya ki keti ki kejat ka wan ka jing kluj ha ka keti ha ka kejat bar ka met kini gede ki men sim jo ka jing sheptieng ki ba ya le kumno ban pen pau ye ka dak ba ka sentom jong ki jingpang ha ka ta ka met khanang bau briu un perkhat bat un sheptieng
ka don ru ka jing shepting ka bala ban wan na mar ka jing sha berngam ka jing sha penja buram la ni ka nu ka kubor ka ba penja buram la ni ka nu ka jing jia ka ba wan ra ya ka jing sngosi ya ka jing klumar ni ka jing sha shet sha syukur la ni ka nu ka ba ka jing sngosi ka la overcome kala job no hagata ka jing mo ti berkat umen sim jo ka jing shepting wan teng ula ban wan men meet ka ba bidang yo atia kap kandet ka tit ka shadam pis ngau ba ka ni ka jing shepting kalawan pis ngau ba pilang marway pis ngau kum ba pin sayap pis ngau kum ba pin kia shu na ka jing pang kini kilong ki jing shepting na ka banta kinong ya lamru ki ba Blei kren kum yo Joshua wang me tolong slur wat shepting wat pai shadiang shaman na mar ngidon kam ka jing slur ya ka ba ngila ban ya lam yo pai lang jo Blei ngidon kam ka jing slur ban ngila ban ya lap ya ka gospel ngidon kam ka jing slur ban ngila ban ya tma yo nong shun ngidon kam dei halor jong ka ni ban ngidon kam ban job yo no men sim jo ka jing shepting da kata ka jingat ka ba don po jongi ka kum ka tin jo Blei ka Bible ya tu nak sisi nong Ephesus real nong wang upol wang da ka ba shim ye ka sti jong ka jingai ba pila ban pelip ye ki sum ba me ding ki jong nong shun ki sum ba me ding jong nong shun ki long ko wei ne ki ta ki jing shepting ki jing artatin nang ta ki wan ru ka ta ka jing sngau bom tikna ya la ka jing em artatin ni ki no Blei artatin ni ki jing duai artatin ya ka jing shikri bat ya ki jing map jo Blei ya ki pop ru artatin ki ni ki wan ra lang henry nga kan tu ye pi de ka por ba pila ban job no ye kini da ka ktin jo Blei pi dei ban pule ye ka ktin jo Blei kan ai vi ka suggestion shim ye ka sam ka artful lai dang riu tali git khot ki dan pule ye ka ni ka sam pule lendet yo i ka jing crowd jo Blei yo i ye ka jing pendap u Blei yo i ye ka jing dorang kat u Blei pule ye ka ni ka sam kan ya rap ya pi ban ki wei git khot na ka ktin jo Blei let's say pila du tia du dem duai bo Blei unai pi ka jing yo tia na mar ka jing yo tia bo hok ka long ka batiang komta nga kentu ye pi ba pin job ye ki ni ki man sim jong ka jing shepting ka wei da ka ktin jo Blei ka ba ar duai how men sim ba kot hagi telit ka ba lai be no ikini da ka kertenga do Jisu nang ta ka ba sao to long ki bla dap do men sim ba pin yat om da ka jing snow and ray da ka jingai ya om da ka jing yo i and ray da ka jingai but ka ba san long priu ba dap da ka jing it what I lat ba ka jing dom jing bitar kan wan na mar la da ka jing dom jing bitar you know kan wan kan ni ka la ban knyot shu kom ta pi de ban long priu ba dap da ka jing it map ye ki ba la snew ye pi map ye ki ba kran ben ye pi ya ye ka jing khot ya ye ka jing ai ba ka ta kan wan ra ye ka jing kia ka ba crowd u satan u dei unong shun kum ta pi hab ban be no ye u haga kertenga do Jisu ngan duai ne ka po tribe ing a duai nam ta gi do ki briu badan ka man sim gi shepting ba ki badon ka ta gi shat tem raw ki la du tia du dem ki wan ra ba ki snow ye ka ta ki ding pen shepting ka met ka phat ka klit ka met ka phat ka kli jong ki ka wan ban ka ta bat kum ta ki yo snow ki jing pang jing crow yo snow ki kubor ba snew ki yo snow ye ki jing bat kum ta ka knyot ka wan nga kren na kerteng Jisu bagai jing pen kia ka bakan ja Blei kan wan ki men sim jo ki shepting nga hukum ba me de ban mino na ki menta but I bo men sim ba koi un wan I ba ka tinu Blei kan shong kar hai ka no jong ki I ba ka bor jo Jesus Christ kan shok no ye ki bor jo ka jing dum baro but do pin long ki bala light luot na ka jing shepting baro long slur dei mga ong u Jisu amen.